Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menta kesengi gede ke World AIDS Day, but hakum gede kesengi ngi kenmau kerpang ye gitu ki paramensim ki bakodor ki ba yo kenyang jingpang HIV but ki ba don ye ke jingpang AIDS. But hagaju kapor ngidei ruban pen kenmau ye lade kum ke imlang ke salang bang idang don ye ke ni katma. Ban ye kun persya ye ke jingpang klam AIDS ke ba la sedang duduk kisnem kandai spa prapuai hari Amerika but hari India la syam ningkong yaka hakasnem kandai spa prapundriu haduk menta gani kasnem arajar arpuai kumba laipundriu point lainot kimensim briu kilayap naga jingpang AIDS but sa daki million ki weipatru ki klung ki kena ki bala kelakun sweat nagadao ba ki kime ki pa ki jong ki la klat no nagani ki jingpang AIDS but kalong ke ba no men sim but lanu ngin la ban rat ding kong ye gani ki jingpang namar hadu menta empat dan kadawai vaksin banyada nu knyang jingpang HIV but empat dan ru kinu kilat jing sumar ki ban penkot na kata ki jingpang AIDS tiga snem arajar arpo bat arajar arpuway lele ki lalong ki snem ki ba sitom bat ki ba jinjar tam ye ki briu ki ba don yaw ni knyang jingpang HIV bat ki ba don ya ki jingpang AIDS haga met ke jongki namar ke jingwan ling shop jong uway pat uknyang jingpang ubat mai ubang ye tip baro COVID-19 haga jela mekhalia ke jongi ki babon hi ki briu ki badan yu knyang jingpang HIV bat ki bapang AIDS ki dei kinong belas ngi ki baduk ki basitom ki bajinjar kita gi bangi ong ki marginalized worker but kasnem arajar arhuway kalalong kasnem ka ba bahaya ki namar gani ka klam COVID-19 bat ka jingkhang dam ki ladu ya ka kamay bat ka belas ngi ki jongki nalor ba ki dan lupa ka met ka batlot ka ba uni uknyang jingpang ubatmai COVID-19 ubo ya ga jingim ga jongki ha ga jingma ga bakraw tingila persang ruban lum jingkhen bat katkum gi jingkhen jong ka sarkar jalahi layathu ba hadu menta gani ga snem arajar akuway ki dan kumba san hajar ngut ki briu ki badan yo knyang jingpang HIV hapo gejela kata tang ke jingithu bat katkum ke jingkhen jong ka sarkar jela yo lese dang dan shu ki badan yu ni knyang jingpang HIV ki bampat nut banwan sakmat banithu lese don ki baleran don ki basngorem namar ba lese ki perkhat ba ki imlang salang kan pet iki de ki khmat penrem ba de ki khmat lorni kataru kolong kuwe ki jing kabang ihap ban yakun nang ta la sem shu ba na pedeng ki siajar ngut ki kentei ki ba armet lai ngut ki de ki baladan yu knyang jingpang HIV bat ka pendiau bat ka penno men simru ba ka jela mekhalia ka don ha ka kerdan ka basan haga ri India haga jingdon ye ki briu ki badon yu knyang jingpang HIV but nalor nang ta lanang bankhia susu ye ki imlang ga salang bat khamtam ye ki tu ki briu ki bapang lani ki badon yu knyang jingpang HIV bat ye ki jingpang AIDS lanang bankhia susu ye ki daga jingduk ta ga diga wei lanang bankhia susu ye ki daga jingla siliang ha ka imlang ka salang kata ka inequality ka bangyong bat la bankhia susu yaki daga jingduna kilat jing sumar hoy empat la ban penkhia ya kibri ki bapang AIDS lani empat don vaksin ban yada yo knyang jingpang HIV hendrei menta la ban sumar yaki kibriu ki ba yo knyang jingpang AIDS o kibriu ki ba yo knyang jingpang HIV bat ki bapang AIDS kila ban yai ban yeng ban letre ban ikta lada ki yo
ya kita ki dawai lani ya kata ke jing sumar ke bangi ong ke ART. Hindrei kalong ke besong dia pada ban itu hagini ke por. Bahagini ki kindiat sengi hagabang ngalayo lad bani songkai bat katukan ni ki porlok ki badan yuk nyang jing pang HIV. Ki itu yang bagi ong ba hagini ki kindiat tayo ki balit no. Hagini ki si benai. Kadon ke jing duna ban penbiang ye ki dawai nagabenta ki badon yuk nyang jing pang HIV haga jella kamtam nagabenta ki kena bad ki samla ki banang khianang san telada kani ke jing itu ke jongki kalong ka besisa hagani ka por nga kintu ban nga kerpat jur ye ki bor ki badepet bakin simkhia halor kani bakin penbiang ye ki dawai nagabenta kini ki badon yuk nyang jing pang HIV. Bat sakweru nga nget ba kaladei kapor ba ka Meghalaya Society for Social Audit and Transparency bakan pelong no ya ka public hearing lani ya kata ka social audit halor ka kot ka khia halor ka jingdon jong ki dawai ki desin bat halor ka jingdon jong ki lat jing sumar haki hospital pajba apo ka jela borok kowe bat ngideiru ban simkhia ban ai men sim ye ki brio bakin wan sakmat bakin ye thu lem bat kim dei ban le ran ban pha test yelade bat da ka bakile kumta le se kan hirap ya ki imlang ka salang borok kowe sa kowe ka matru ka bangi dei ban ikren ha gani ka por bat bangi dei ru ban bu jingkeli ya ki economic policy lani ya ka policy ka bai dei bat ka yo ka kot jong kari India namar haga snem arajar katway kata ka European Union lani kata ka kenhun jong kiri jong ka doba Europe kila penbor ye kiri ki benang sadin kum kari India bahkan soy ye kata ka soskular kai pateng ka bangi ong ka free trade agreement bat dagata ka soskular ka free trade agreement lasing it bat la perking hadu kata-kata ya kerukom bat ye ka jingsna dawai bat ye ka jingpimi dawai hapo la ka jonggari nama ladang ilahi ban sna ye ki dawai bat ilahi ban pimi ye lagi jong ki dawai la ka jonggari kador bai dawai kan tat kador ban sumar nagamenta ka koy kekya ka pangsitom kan long ka batat hindrai ka ni ka free trade agreement lani kata ka saskular jong ka khai ka pateng ka ba ka European Union ka penbor hakiri kum kari India ka perking bat ka singit bat ka pendolan yangi kum kari ban penmi ye ki dawai halaga jong kari ya kani ngin hab ban yakun ban ngin hab ban bu jingkeli nang ta susu kum ka imlang ka salang kum kinong song song ngidon ye ka kamram ba di ka jingkit kli bat kata ka jingkit kli ka long kani bakala dei ka por bangin weng bangin pen khoj no chi sendan na ka jingmot ka jing perkhat ka jongi ban ong ba lani ban perkhat ba kita ki badon yuknyang HIV AIDS lani ki badon ye ka jingpang AIDS ki dei ki bri ki ba oria kam dei kumta nyim dei ban pet seki de ki khmat ki balor ni bat ki khmat ki ba pendram kalong ka ba bakla hindrei daga jingye ngin kudup iki ngin ye yai lenti lang bat ki ngin ye yeng lang bat ki hasenda jungki ban yaram bat ban kersan iki bat khadu hagani ke singi ke World AIDS Day ngapa ye ke jingduai ke bakerpang syapi ki parolok ki badon yauni kunyang jingpang HIV bat ki bapang AIDS kamtam ngaduai na kabanta ki kena ki kelung bat ki kentei ki badon yuni kunyang jingpang HIV hagajala ublei uejp ublei un pentengen bat un penkhia